te hakane ko por ka bam tang lam spi spang jing tu khana shapang ka jing ka sem ka jong Cristiano Ronaldo ho chabang ipai ka jing ka sem ka jong uni uklurial kai ba paunam jong ka perthei nrei ka ai ka bala je ka jing ka sem na marba u Cristiano Ronaldo u dei wei u player u ba bhabri utam la banong na pedeng player yale kai football hakane ka juk ka bamenta bat kanam ke jong uru kala sapret keleng ke perthei bat dein ke nega dau ka don ke jing yaki phalo haka jing ka sem ke jong uru markat shaba ma u ulej uwan bunba ki kentei ki ba wan ban yakren ki ba itenan lani ki ba yabbi ki Cristiano Ronaldo haba kan ka tengah ke jong uru haba ka lej ka but yu Cristiano Ronaldo kajudon kata kajing sngeu rem hala kajong kajing im haba kia lej lang bar la kajong utanga marbun ba ki briu ki kentei ki ba bhabriu ki ba wan ya kaban lej jan ya u Cristiano Ronaldo ba deina lor kana ka benta kami kajing ya au kami kajing ya dom ha kajing ka sem kajong u mar kana ka tengah kajong uru hoj nitip ka de ka wei ka model ka ba paunam ju ka perthei bat ka deiru ka briu ka barius pa abha henrei haba ka yu ila ujong utanga ka jupang ka mensim ka jongka haba kia lek kia wan lang mar ki babun palat kita ki kentei ki bawan ka ban lek jan yu utanga ujongka bat ka mensim ka jongka ka sneu rem na ka wei ka Porsche ka wei pan dei halor ka ni ka benta ka judon kata ka jing ya au haka yin ka sem ka jong Cristiano Ronaldo te hakane kapor ke bamta ini ki kenten ke bakendian kublai shibun